Ka jingleit audition jong phi teng teng phi ong kumba long mo, da phi leit audition ha ka sien kaba nyngkong phi ong ni phin ju thait da leit audition nang bym ïoh. Hynrei em, hynrei ba phin ïoh. Ka puron jong ka phlim Thymmai kaba la ai kyrteng Kaei ka Jingïeit, ka samla Diana Marbaniang haba ïakren bad u kynjat shai ka la ai jingkyntu ïa ki samla kiba kwah ak phlim. Ka la ïathuh shaphang ka jingïaid lynti jong ka ha kaba shna ïa kane ka phlim Thymmai. Ka la long ka nongprat lynti ïa ki samla kiba kwah ban sdang ïa ki kam ak phlim. Ka la ai mynsiem ruh ïa ki para samla kynthei bad shynrang ba kin kynrup ïa ki lad ki kabu haba ki mih ki audition na ka bynta ki phlim ki ban sa wan. Kane ka pyrthei kan ym sngewthuh ïa ngi da lei lei ruh. Kan ym sngewthuh ïa ka jingïeit jong ngi baroh arngut. Ka long thik kum kato ka eriong kaban rat dyngkhong ïa kiei kiei baroh. Hynrei ha por ba nga dang sdang ban trei ïa kane ka kam ba nga ai kyrteng ïa ka film Kaei ka Jingïeit, ki la don ruh kiba long ki senior artist ma jong ngi, ka Bidens Tina Mawrie. Ki la kyntiew beit ïa nga, ïa ong ba phi sdang beit ïa namar lei, namar na ki seng, na ki samla ba nyngkong duh te ha ka ri Khasi jong ngi mo. Te kynthei te dei ma phi hi ban ïalam khmat kein. Te phi dei ban ïalam khmat haba phi don ka mon. Te kata ruh ka jingïeit kaba nga ïoh ïa te ngi ruh ïoh kein ba lada phi ai kyrteng Kaei ka Jingïeit, ki bun ki Khasi jong ngi kin ym sngewtynnat ïa ka kyrteng jingïeit, kin ong uf ka jingïeit mo. Long ka jingïeit pat kam thaw eh kein tang ïa ka jingmut shi samla lane shi kurim. Hynrei ynda phi ïohi ha kane ka film, ynda ki briew ki wan peit phin sa ïohi ïa kata ka jingïeit kaba don ha ba bun ba bun bynta. Kwah hi ba ki briew kin tip kein lyngba kane ka khana mo, ngi kwah ban pyni aïu halor kane ka jingïeit. Te kane ka budget ngi la pynlut kumba 13 haduh mynta. Kam 75, 13 lak 75 hajar. Tad haduh mynta. Ka la long kaba khia ka budget mo. Khamtam lada ka ïew kam long. Teng teng sngewduh jingkyrmen mo, tang ba nga don ruh ka jingkyrmen ruh ba ki paidbah long kin wan kin ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. Sien hi ba ngi la trei ngi kwah hi ka jingïohnong. Lada ngi kwah, lada ngi ïoh ka jingïohnong, pat ka mut ngi lah kein ban pynbha shuh shuh ïa kaba thymmai kaban sa wan. Ka don kiba ong mo ba ngi kwah ïa ban ak film, ngim tip kumno ngin leh. Te ka jingai jingmut jong nga ka long kumta hi, kumba nga sdang katkum ka journey jong nga, katkum ka jingïaid lynti jong nga. Haba phi ïohsngew ïa ki audition, phi leit. Phi leit ban ïoh, phi leit sha ki audition. Ba hooid, phin leit shisien phin ym ïoh, phin leit arsien phin ym ïoh, phin leit laisien phin ym ïoh, teng teng phin leit 10 sien phin ym ïoh. Ka jingleit audition jong phi teng teng phi ong kumba long mo, da phi leit audition ha ka sien kaba nyngkong phi ong ni phin ju thait da leit audition nang bym ïoh. Hynrei em, hynrei ba phin ïoh. Namar long ha katu ka bynta phin ym don kein. Hynrei lyngba katu ka performance jong phi, katu ka jingshim bynta ka jong phi ha ki audition, pat ka mut ki briew ki ithuh kein ïa phi. Ka mut ynda phi la leit audition, ka mut ka jingleit audition jong phi ka mut kata ka sien kaba nyngkong ruh kam dei kein kaba sap ei. Wat pyrkhat ba ka dei kaba sap ei. Te hooid, ngi shem jingeh, ngi mad jingeh namar naduh 19 snem nga la sdang. Hynrei ba kaei kaba nga kwah, kaei kaba nga phohsniew mynshuwa, te ka la urlong kein. Te kumta hi nga kyntu ïa phi ruh ba hooid ba phim dei ban duh jingkyrmen. Phim dei ban lehraiñ de ban ong ba ni, kumba ong ba nga mo mynne, ni bym don re ka role ba nga kwah ban leit te ngam treh ban leit. Tang ba kawei phim dei ban thait na ka jingtrei shitom ka jong phi. Ka jingtrei shitom na lade hi em, kata mut phi sngew, oh, nga la ïoh kheit soh ba nga trei shitom kan. Te nga kyrteng Bah Johnny Suchiang. Nga ak kum kpa na ka bynta ka Cynthia. Te ha kane ka khana ka long ba naduh ka por ba i dang rit em, te i long khynnah ba tip sngi. Te hadien katba dang ïaid ki por, to mo ka kmie ka pang noh. Ka kmie ka pang noh, te hadien nangto, te kam lah kyrda shuh, te ka khlad noh. Te hadien ba khlad ka kmie ba dei, te kum ka kmie te ka ong kein ba nga hap ban ri ban sumar beit ïa ka khun mo. Te nga ruh nga la kular kein ba to ngan pynheh ngan pynsan ïa ka khun ka jong, phi wat khuslai. Bad ka message ma ai sha paidbah ka long ba kum u kpa hi, wat la dang don ka kmie ruh, ngi dei ban sumar ïa ka khun ka jong. Ngim dei ban phet ban ïehnoh ïa ka khun ka. Kata ka dei ka ruh.